Kumta ka benta ka bangakwa banbu kum ka nongrem jong ka kubor Christmas hagane ka jamet kalong na ka kitab jing pen pau kalanong ka balay ka dekat ka ba arpau ka ba pi baro ki badon hang ning yakin mau bha yakine ki kintin ki ba ong hakmi ngayeng haga jingkang bat ngati lada uno ru un ngau yakata ka tin jonga ngan ya khawai mit lembat u ban mau lembat nga kini kalong kaktin kabang bu kan nongrem jong ka kubor Christmas kumbang alaong pin ngau lingo kadon jingi dai yu kini ka kubor pakata ka Christmas hakano karukom kawan ra syaka Christmas hanrai ngap para bangai baik namar kini te kidai ki kentin uyanes sya na kadaulenong patmas henrai haba perkat bat pusan binia ban penlejing mod yakini ki kin ka kin jong ulai kadan ka kubor Christmas ka basngau tenat hadu kata-kata larangin ngap ya ka larangin penlej ki jingmod jing perkat ka kubor ka basngau tenat habangi pule bat penlai ikini kikintin ka jingmut jing perkat jongi kan sareng syapang ka sngi jong ujisu to mentangin syia pe kindian da kabangan syu ai kindiat kinsaj nakane ka gospel ka jong lakas ka history ka jingka ujisu tang lingkot bakin om betai ka jingmut kat kum ga tin jong blai kalami ka hukum na ukaisal Augustus kembangi ya pule ban lej ajing ken yala de bat ka jing dan breu hakit kipor bat ka ne kalong kum ka jing ken census hakini kisngi menta lengba ka census lapan mang ya ka bha ya ka no ka jing dan kam ha ka sarkar nam ta way po way unong song snong gari India kerpang na ukhaurashan kumta hagatai ka porro ukaisa ulapni ya kata hukum banle ya ka census tangba hagitai ki por kaya per ka census namarba habban let hi da utrai briu danga ubasha shim census hablet aisha ka jaga basa u Augustus menta ki yawan hi halaka ying ambashim census lara kemuan haying ro ki ai hau secretary snong ki ai hu rangba adong bakin la ban sim tang na po yi hanrai ka Mary baru jisuro ki layo ya kata ka kubor ka Mary ha pedang jing armet ki ha ban lej Bethlehem ban lej ai census bat kine kimi na ka snong Nazareth kita syong halor ukada kajing jengai na po Nazareth sa Bethlehem kam tuna ya ka shispa lai po kilometer nang ne shanong stoy tang da ukada kalabam por kajing ya lenti kalabam ka por baki nong tho ki batai bau Joseph bat Mary ki ya hadu saus ngi kenti saus ngi ki met akalantia jongki kamdai ka basok habdeng ka jing armet kilong kimi ki sngotu ye kata katno ka khia hakum kata kapor rengi ki shenrang rungi sngotu kumanga ru bahe ko yeladi hanrai kini te ki haban ya ye kalanti ka ba ka khlau mla banong haba kila poai ha Bethlehem andala poai ha Bethlehem ngashukwa bani thu lingkat kalong ba kala jate ka por jong ka jingsu ka kun ong ka tin ublai henrei hakata ka por ka ba ka jingsu ka kun kawan lap ye ka Mary kam shamla don ha ka snong Nazareth kala don kun ban she ka snong jong kibreu
jingai nala kesnong kamat ya kum kata kanda kelalong ka jinge ya kameri lada don na pedang jongpi daka baburam ya kilong kemi ba jongi kibadai kinong ka yangi kimat ya kum kata kat badang don hagwa hati kat badang don hanong ston hagajuk menta te pinsok baka biang da hospital men shwa hendai bompat don kita jeka sumar baro kandalong kaba namar men shwa kia long nos da kiriu temen banya penkha kunlong menta te kim don shu laduna phadon satang iwai bat a kine rote hakum kata kapor kimat yakum kata henrai baro arngot chitnga klem don nong senran klem don nong letlang tang ukada ubakit yakameri kumta u Joseph abaloyo i yalaka tengah hapdeng ka jingsu jonka kumno unle ula persyang ni ban lej wak jaka lawat jaka ban ai jaka ban kayo nong penem ula lej tiet ia ka jingkang ying kinong Bethlehem om don ba ai latit ia ka ying ki barayus paru am don baai latit ia ka ying jangno tang supet kim itu yu Joseph namar ba udai unong wei ya ka snong Bethlehem dai utrai snong u Joseph unong Nazaret kumno kan suk ia kinong Bethlehem ban ajaka yau breu bam itu Tadangawan hagasnong jongpi hagaying jongpi kong sya sengan sa akan hagaying jongpi menta simit hakum kena ke pertai menta pinam sya hale yok dei rumrius neu kat ba bidang ya tiak nak nyot yap menmet kum kata kumta kabu ka jinggeli yakinong Bethlehem bro ha kabakado latit ya ka jingkang ying jongno om syam don bapli lakha hasem kimran om banse kene ka sajja kilong kemi don kilong kemi teng mo namar ong ka tin jong play ka jingsu kha khun kam ju ap yeno kumta ka jingwan asin jong trai kan wan kum ka jingsu kha khun hakano mo kapor kam jubu tarik kam jubu baje chisin balamai ladai kapor ba unwan kata unwan bahkan ye kameri du aban dayo ying u Joseph kaladai no kapor na kata kada om lapsu banang letit yang sekiwai kwe ying hab ban kano kumta lakha hangta Handai indah balakha hanta kilauan poi kinong ablang berat kilauan poi kiri usta. Bat ka pat para mengai baik ka bang akwa ban ong ha kana ka janmet ka kubor ka bangin sim na kana ka kitab jing pen pau kalang bahakine kisngi jongi kam dai shu ka bau Joseph undang wan tit ia ka jing kang jongi kam dai shu bau Joseph undang kerpat ban ajaka jaga ban kayo Jisu henry ka dai ka por ka bau Jisu dalade uan ban tit ia ka ying jonga jongpi ka balong kani ka donut ban ong Pli yang don jaka ne em bangan ya kawai mit lembat pi lembat nga don ni em ga jaka ban ya kawai mit lem bat utrai lembat nga bak pi Arhajasne menshwa ukpa u Joseph uletit ying naga jaga banka henry menta kam dai syu ka jingtit ying ba unpan jaga ka unpan saka jaga ya kawai ya ka bote ya ka sngika jong Jisu un satit ya ka jingkang ying ka donut jong a jong pi ban ong pli yang ngakwa aban kawai haga ying ga jong pi don jaga ne em ong unong ruai
Kanamba jing ruai ka balai pu prang to ka ong uat yanga kedekat ke banengkong uat ya ke kamera ying jongno ke badon jaga ke bakelur bat hakum kini kisngi ke bamenta ka jing kawai sngi ka dei ka wei ke benta ka ba wei po wei ubreu u kawai sngi ka ngai kini ke hybrid badon hang ni sya ot kek em tadi bot de nga kiwei ki kemen tang la poi sngi ka nga jing sngo si da poi sngi ka kat ba ka sngi ka kanang jan ka jing yap kanang wan kat banang mi sngi ka kata to sngo thu ila de ka jing lengkat ngala kren kai ngayo we perlok por ke sngi ka ya ka sngi penjang si ka jing yap u ya ke menta te ka de ka jing kawai ka download ake boro kiliang menta ka jing kawai shi snem ar snem lai snem ka jing kawai yo nong yap ru ka don o bola yap ula dap shi po snem kawai no ajano shanero ka trai shi ele kata ndai bung ong pen ram ni don ni kum kita ka jing kawai dap ki kunlong shi bana shi tayo ka jing kawai dap shi snem asan snem kum ta ter ka jing kawai badap ka jing long temen basan arbusan snem kadon badap jing long soda shnong arbusan snem kadon badap ka jing long pastor kum ta ter ka bangapet ki jing kawai bang padon menta ka dai seteng kawai imat ka neru kanam slam kata kalong ba kadap arbusan snem bayapet pedang ka kami ikut ku pagi kun seteng kata ngai ipat kawai Henry hapedeng gidi ke jing kawai token mau ka jing kawai sngi ka yo Jesus Christ ka krautam ka slemtam nadu hendai hadu menta araja snem la lut baro empat kelet ya kene ka sngi ka unang pen im jengi Henry ka basa menta ka long ba menta uak pat ya ka jaka ha ka nomo ka ying kaba udai ban ye kawai kano mo ka kamera kaba kelut ban kre ya kena ka jing kawai yo ba ngin ong yau jisu ha kena ka por ngim don jaka teken rat dose nang wat ha kawai ka jaka namar babona kini kisngi ko kilong kmi kilong pa ka ban aja ka yo jisu namar baka kamera yeng jongi ka dap de ki tiar kitar ka dap de ki jingbo ha kani ka do no jongi teng don ka kamera ka balom kum kani ka do not ngibo iya ka jing bishni ngibo iya ka jing kwan lalat ngibo iya ka jing sarong ngibo ya ki badai ki tiar bu penstai jong usoitan ngim don jakasyo yau nang pen empat bonwan kawai namar baka kamera ka jongi kane ka donut kalakam ngya de ki jingbo ki jing pen itenat ya usoitan entah keli kene ke janmit don jaka ne Kejing ruai lai pupra ka ong uat ya nga kejing ruai sapu sau ka ong don jaga ne lada don ong ne nong ruai to khat do wan aka don on jong atrai jis saya pe kejing ruai sapu sau ka ong ta bat menta teng sngosi ipin kre ye ka sngi kha kumen nen kemet jinge shat ka bom sngo tha roi ai mu yo blai kini ki sngi jonga jong phi kat banang mi sngi ka jinglong kristan jongi ngayo i hoot ka jing sngo thu ye ka Christmas kanang jur ka jing khen kor ye ka kalanang bun men shwa da de Christmas kim ye don breu kan ne
ngakan ma padang kena dalai jing sang Christmas unjus ngotenat namar bom dan breu bat karyam ka baidu syariam kat balab basyam henrai perkhat ma phi ladal lech ka jing khawai sni kha ki kun jongno not tran lech kersa sian Rai minta te aingu yo belai ladang iwan sikane ka sni kha jung Jisu ki riam ki baik baro ngila pen internet hendai hapedeng ka jing pen internet jongi ya ka riam ka baik ya ka ying ka sam ngila dikoret da ki like ban pen internet ya ki ying mane ya ka riam ka baik ya de ngila riam bha hadu kata-kata ban lech ka sni kha jung Jisu hendai yet kane ka kamera ka donut ka ban pediang ya ka jing khawai ngila pen krek ni yo ba kitab di kita ke jing ya pajing kitab di kita ke jing ya nia ke jing ya dom ha pedeng chiying sisam ke jing ya pa pedeng ka kmi baru kepa ki khon ki kmi ki kepa ka jing ya keni spa ki pen krek da ka bakum kata le no ai ke jing pen krek Christmas jong la dangila di koret ye ki ying ki sam kat ne ke jing pen thaba ki lai leno ai lada kene ka dono jongi kampat lom di korea kammentoi yanga ban pong ki jan ki barandor ki jan ki babha ban lech ka sngi-kha ka jong Jisu lemda ngam kup siwa ya ka jinglong riu blai ka ba i yo Jisu Karyam ka baik ka namla penpuk penping lada ka donut jong pi ka sniu lada ka donut jonga ka sniu adu kata-kata kata ngai api babin perkat don ne em ka jaka lada don so ong hi ma pi yo trai benamar we pa we badan hang ne ula ban ya kenduk mar khmat daga jing duai jongi berkata ka jubab kalau ngang adai tang unong wan ai kata ka jinggeli hato don mo ka jaka ban khawai utrai bat ya ka jubab ka sa api bangsa ai dalade shonong thau trai don jaka wan hato not jonga jingluai sam ka ong habau trai ulale bha kane kane wanga ai la ka jingyam ayu kinaya bat hakane ka sngi-kha hakane ka jingkhawai ka ba sngo tenat chu kalang ba uwei pa uwei ukli kristan ukun jong ublai usha khat shakane ka jingkhawai ka jingkhawai ya tho ngi khat tang ye ke bai tho ngi khat tang ke bai ying ki jingkhawai jongi ki dai tang parabaya it han rai ha ka ni ti ka jingkhawai la khat lot ya baro bat red bat krau bat yong bat li lengkat no jrong wan se ka jingkhawai jong utrai barabangi lek se ka jingkhawai kli sa ka ne ka wai pat ka ai ka present ka bangin ai namar ka present kedai kata ka kamera jongi ka ba utrai unya khawai kata kedai ka present yo bangi sulet kli klem dapan kre ya kene ka present ka bangin ai pat shautrai ka balong na donot jongi kam dan jingmat kipra bangin ba ye shwa bangin pen kot ye kene ka khuba ka kwa ban ye thu tanggawi ke khana ka balengkan ka ba phi ki habret ke badan hane sngap ha kadai na banta iwai khna re ka wai ke khna ka barang nyau snam karta ka kli ye ukpa kumni sau banai shaban poi ke sngikha ka ong papa da ai kin ai sngo bhaya nga ha ka singi kha jonga ukpa u ong saya pai khon shakli am habre ki mai kunta pin pentit ayu da dai singi kha jonga ine kina kan thairu ikli kunta arta yau habala dep kli kata ka jingkli iyo pang no popli iyo jingpang la sumar ya I ladon katukan ne hospital
Kapapala kalong u doktor u khat ya ka kmi bat u kpa kamra jong u doktor. Ban ye thu ya ka report jong ka jingpang kaba kane ka khinna ka dan. Bat kata ka jingpang kalong bagi do jam jong kane ka khinna kila yo kansa. Namar pakadai ka ri pareng la kajing sumar kala kambiang. Akum kata kapor kai ka baca kat baki kmi kikpa kidang ye keren bat ki doktor. Ka kena ka buat naden kim sim yo I setia baka buat naden bandrung lang sikam ra doktor. Tang ba kam yo kam nut bandrung ka ngap tu na jingkang. Bat u doktor uang ka kun jong pi ka no kapor kan sayap no. Kene ka khubor ka pen sngosi ya kikmi kikpa jong kene ka kena. Lada day ma pi ki badan hang ne ngin sngosi ya kene ka khubor. Henry ka ba ka pakabalaja andalawan kikmi kikpa hakamra jong ka khun kala kli ya kikmi kikpa ngayo ya ga jingpang ka ba bhandai mai papa ukpa umlat juba pula syukun ketonot kat bala wong Henry kene ka kena ka ang ngayo sngaw ya ka ba yo thu u doktor te papa bawang bangan sayap agano kasngi ukpa un pentengen kumno umla bad aka bakat do uang ya ka kmi nang am no ma phi kmi ngan lek no shalashno andala lek shalashno kumta sngi ki por ki ya wan chu hospital ula jalang ka khon ka kali yalau pa hang no mei pa shano idon sha idon menta ka kmi ka ong idon shalashno re ai ngu yo blai ka jingya denti shwaban poi ka sngi kha kene ka khna kala yo ban no hospital harengkat kadang don chance kata ka jingkha jongka kala nang wandur Maria poi ha plau yeng ka pli ka gate o papa ka khat am don baong oi lana bathi ya ka ta kala rung wot ha yeng da ka jingkmen balal ar lai banai klem ya shem ya ukpa la chang ada dai mangama pi klem yo I pa lai banai kan terang adu kata-kata bangan yo I no te kala rong hakamra hayeng kala khot papa amdan bathi bakala mod dor bai hajing thia tengalai kendo bakala lech jing thia kedag jing kemen papa tang ba kam yo I lau pa kayo I ka wai ka kot apedeng ka jing thia kala shim me kata ka kot kala pule ya kata ka kot bakata ka kot ka tho kum ni khun ba I pikan mau kili yang ke papa pin ai aga sni kha jo ban nga ong ye phi ngan sape ban menta ngala ai sngo bha sni kha ye phi da ki do jem jonga ang ba phin no ma phi ai ngan du yala ga jonga jing khon na ba na jong phi kene ka khubor kalapan paj donot ya ka kmi ya kene ka khenna na ka banta ka khon ukpa u ai laga jing na bra jonga jong phi utrai u ai ga jing nga ai laga jing ayu phin ai ya nga baru jisu kwa ya kano ka jing ai sngo bha ka ba biang tam ka dai bangin ai ya ka kamra ka donut jongi ban ya khawai met lembat nga ong utu blai wan kar ko leng ba ka ne jan met ai ba ka ne ka khubor kan chong apneng jongi da ka ba kan yai ka sewi nga ba dia phi Don utrai don jakane utrai ha don jonga lara don sajibab himapi towan shadow jonga trai jisu nagam daga buram jonglai amen.